Naka jingyo jingtip bakadon ke kali sumo kabakit ya kinong Bangladesh lani ki Bangladeshi kinong elam bat ki khot ka Khasi Students Union North Khasi Hills Unit bat ko umsning circle haka no phai singi jong ka artarik uyayong arajar arpusan kila penlong ye ka jing pen up shrip bat yo ban bat ye ketika kali sumo kabadon your registration number ML North Sao B Hnyo North Pra R nagani ka sumo ka seng kala lam bakidon khat wengut kinong Bangladesh ki bakin thop ya arngut ki khna ki badang don hakalinti ban rung shenong ba shlong lingba ka ribhoi district hadin ke jing tokit yagitei kinong Bangladesh ka seng kala IT yaki shiki bor pulet ka umsning bakin le ya ka badan kam kaseng kala mahamru bakim bit ban keo shiki wei pat ki benta jong ka sor shlong bat baki dei ban let pai shiki jaka ki baki wan namar bakari khasi kam dei ka dosbin lani ka jaka ban bread yaki menderi neki breo ki banabar nakaliang ka KSU sing circle hadin bangilayo ya ka jingtip ka babenya baki don kawe ka sumu stem ka bakit iki khar ki ba mut ban ya limba kan ka snong jungi bagi mutmu balik po Shillong te nakaliang ka senghi dalam dak Islam ilayo ban abshirip ya kan ka sumo bar ngilayo ru ban bat ya stu kitkar hadin bangilayo toket ba te kitkar gidon pumba si ko khawengot bar hadin bangilayo ban klibnya toket ba naki te kitkar gide ban kibana po Bangladesh te kitmuru bakin let po Shillong te hadin ngila klibnya awan naki ki ong ba ngilech po Shillong te Shillong she kim tem te adim la toket bahagi la pet ikot kisla jungki ruki dei la pausai bakim dei ki bana ri jongi dei ki trairi nasyane ki dei ki basukwa ban suan waisnong ki dei ki illegal immigrants te nagaliang kasang ni klub Islam te ngila ra ki dei sapo police department ngila IT sapo police department maka ju ko podiru kasang ka tu yakini ki contractor ne yakin nui kini ki ba mut ban penlong dumping area yakane ka ri ka jongi lep kwa ban plan ni ligid kar ki kwa ban rongkat ki mon saka jaka khamtam kali khasi jongi nagale kasang ngai pe perman bat kumendeng la de IT saka police department tenang tu ni rang yai bud din hi ba yakine ki khar shei gen pun poi ba shei gen le ndai bakin shong ne bakin shong ane ka jaka jongi hi kasang kanam ailat ba ngai bud din hi na por Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya